Ba suki palat ki u kontraktor ban pyntrei ïa ka madan siang phlang plastik ne artificial turf ha ka shnong Nongsder, Ri Bhoi District. U MLA ka Umroi u Bah Damianviat Lamare, ha ryngkat ki nongïalam shnong ka Nongsder lem bad ki nongïalam ka Sport Club, mynta ka sngi ki la leit ban jurip ïa ka madan ha shnong Nongsder bad kaba la thmu ban siang ïa u phlang plastik. Step ba mynta, ma ka 12 tarik bnai ba lai, bnai snem 2026. Ai khublei ïa i Sir Daman Bait, MLA jong ngi, ïa i Bah, kum u kontraktor jong kane ka jingtrei kane ka artificial turf hapoh kane ka madan shnong jong ngi. I liang i GE jong ka Sports Department, ryngkat i Rangbah jong ka shnong, Secretary shnong, bad i nongkit baroh ki kam jong ka shnong ka jong ngi mo. Ka jingdon lang jong ngi ka long ba ki don ka jingtrei lang. Ngim don kano kano ruh ban pyrshah ïa u MLA, pyrshah ïa u kontraktor, pyrshah ïa ka Sports Department, pyrshah ïa uno uno em. Hynrei ba ngi don ka jingtrei lang, ki duk man la ka por kumne, ka mut ka wan ka jinghun lang, ka jingbiang lang ha baroh ki liang. Ka pynhun ïa ngi ki trai shnong, ka pynhun ïa phi ki nongtrei, ka pynhun ïa u MLA nongmihkhmat, ka pynhun ïa ka Sports Department ruh. Ne ka jingdon lang jingmyntoi shi ka long beit tang ban don ka jingkynduh man la ka por kumne kan. Ba ngi ïa sngewthuh, ngi ïa share lang kaei ka jingïohi jong ngi, ka view ka jong ngi, ka view ka jong phi kumta. Ba kaei kaba ngi khmih lynti ba ka jingtrei kan long kaba itynnad bad kaba don jingshngaiñ bad kaba bha, kaba jop. Tang kata hi ngim don ei ban ong, na ka por wat, don ban da wan sngew da kumwei ka jingsngew. Dei kaei ba ngi donkam, dei tang mynta mo, dei ka shu shu man shakhmat ruh. Haduh ban da rep, haduh ban da plie pat ïa kane ka madan. Te khublei shibun ïa phi baroh kiba don lang hangne, ba sngewthuh lang hangne, kiba ju kynduh na ka por sha ka por hi. Te khublei shibun ïa phi baroh, te kane kam dei eh ka sien kaba nyngkong, la dei kaba ar kaba lai, bad ngin ïa kynduh shuh shuh tad ynda haba ne ka madan ka la urlong, ka la long doh long snam. Te khublei shibun ïa phi baroh. Ka step kaba suk kaba kmen ïa ngi lang baroh, kaba suk kaba kmen. Kane ka jingkynduh, rangbah shnong, rangbah, Jonas, lem bad ki dkhot shnong, i Tony Kmen Seng Mukhim, i San Rymbai, i Secretary shnong, bad ki don ki dkhot jong ka shnong, na liang ka seng, na liang ka Sport Club ruh, ka samla, ka kontraktor, i Bah Hep, i Bah Kit, i engineer, i Saheb, i Saheb ba i wan ryngkat lang assistant engineer. Hooid, nga sngewtynnat ba ngi ïoh ban ïakynduh kumne bad ka shnong lem bad ka Sport Club ban peit ïa kane ka kam ka jam haduh kumno. Hooid, kane ka dei ka sien kaba ar, te kam dei tang kane ka sien kaba ar, kut ngin sa nang wan shuh shuh namar ba ngi kwah ïa ka jingïatreilang. Hooid, kumba i Bah Hep ruh i tip long ba ngi khlem wan long ban ïakynthoh ne ban pressure ïa phi ne ban pressure ïa ka Sport Department. Ngi kwah ïa ka jingtreilang, ngi kwah ïa ka kam kan long kaba first class ka kam. Ngi kwah ïa ka kam kaba mundor, te kumba ngi ïohi long na katu ka sien ngi wan te ka kam ka la kham ïaid hi, khyndiat ka la kham, tang ba khyndiat nga kwah ban kyrpad ïa i kontraktor i don ka la ne la ngi nang kwah ba sa khyndiat ba speed up ïa ka kam khyndiat. Khnang ba kan long kaba long katba ki por ngi wan ngin ïohi kata ka jingkylla te jong kane te. Kumba ngi peit ka plan jong phi ki la batai mynta, ne engineer ruh la batai, phi ruh kontraktor la batai ba ka khyndew ngi nang hap ot sa shi katno phut ngam tip shapoh ngi hap ot ïa ka khyndew te. Sngewbha buh ïa kita ki machine ki tiar ki tar ki jong phi kiba kham jam ba kin trei bud bud namar ba nga ka jingthmu jong nga hi ka shnong ruh, ka shnong ruh, ka executive committee jong ka shnong ruh, ki sport club ruh ki kwah long ba kumno ngin dep kloi kane, kumno ngin dep kloi ba ki khynnah samla kin ïoh noh ban lehkai lane ban pyndonkam ïa kane ka madan. Te nga pat na liang jong nga kum MLA pat nga kwah ban long ban pyndep ïa kane kawei te na bynta ka interest jong ki khynnah samla, ka interest na bynta ka shnong. Bad kaba ar nga kwah long ba shuwa ïa kata ka, shuwa ban kut ïa kane ka term ka samoi ba nga long kum MLA ba ngin ïaleh ban ïakhun ïa kata ka general election, nga kwah ban ïohi ba at least long ba kine ki baroh sawdong ki kynroh, baroh sawdong ka fencing jong kane ka madan ka la ïeng, tang kam pat dep ruh. Tang ba nga la kwah ban ïohi long ba kane ka madan ka la jyrngam da kumta ba phi shait buh, ba phi shait trei. Te tang kata hi, hynrei Bah Hep ngin ym don da kaei kaei ïa phi, ban sport department ngin ym don, namar ba balei nga khur ruh ngi kwah ban ïakynduh ban ïatreilang bad phi khnang ba ïa kan ym don da kaei kaei ka jingshah complain ne kaei kaei shatei shajrong. Ngi kwah ban ïatreilang. Te kane ka khmat, kane ka la dei ka sien kaba ar, ngim tip re haduh ban da dep 10 ne 15 sien ngin sa ïakynduh biang. Kumba ong rangbah shnong, ngi kwah tang ba ban don kata ka jingïadei te bad phi. Te Bah Hep tang kata hi, te Bah Hep phi ruh long ka jingkyrpad na jong nga, te pynspeed up ïa ka kam khyndiat. Bad na ki por sha ki por long ba nga tip phi dei u briew ba bun kam, te tang kane kawei ka kam ka jong phi bun ba ngi tip. I Bah Kit i dei contractor iba kham heh, iba kham jam hapoh kane ka jylla ka jong ngi, tang ba long sngewbha da kham pynlait por khnang shane ruh ban ïa wan ban peit ban ïa ki nongtrei ki jong phi. Bad Kawei hi long ba ban ot ïa u khyndew te pyndiang ha ïa ki tiar ki tar ki jong phi kiba kham jam khnang ba ngin ïohi ba ka kam ka ïaid process. Te nga na liang jong nga tang kine hi kyntien te ngi kyrmen skhem ba ha ki por ki sngi ban sa wan ka kam ka jam jong contractor bad ka sports department ruh ba phin ïa don ryngkat lang bad i Bah Hep bad contractor. Namar khlem ki engineer, khlem ki engineer, lane khlem kita ki engineer, khlem ki engineer, khlem peit, khlem supervise te u contractor um lah ban leh khlem na ka line lane na ka jingktah ka jong phi. Phi ba kit te i saheb ruh don assistant engineer hangne te long. Ïa don long lang kiba ïa kit khia ïa kane ka kam tang kata phi i kumba ngi sohsat uta u mynsiem te ba kan dep kloi. Ki rangbah shnong ka shnong ruh tang ngan leng MLA ruh sohsat ban dep. Mo, namar ngan ïathuh ïa phi khyndiat ka history jong kane ka madan long ba kane ka madan ka long haduh katne ruh ki por naduh ka mati jong i Mang Elang Dhar, i pa jong nga te mynta long kum u khun ruh ngi kwah ban kit ïa kata ka mati shuwa ban kut nuktam. Ngim tip ïa ka ban sa wan mo, ngin wan nang ma shuwa ka bor tam long ngi kwah ban buh ïa kata ka mati phi ruh Bah Hep kan sah ka nam ka burom ka jong phi contractor. Te tang kine ki ktien jong nga te khublei shibun te ngin sa nang ïakynduh pat ha ki por ki sngi ki ban sa wan. Te tang kine ki ktien jong nga, khublei shibun rangbah shnong, khublei shibun Rongsan Mukhim, Rongsan Rymbai, i Bah Kit, i saheb, i assistant engineer bad kine ki samla na ka sports club. Bad ai khublei phi baroh kine ba ïa wan lang bad i Bah Hep bad kine ki engineer ruh. Tang kine ki ktien jong nga. Te hadien ba ngi la ïadep ïa kine, ïa leit suk ïa saiñ sha la ki kam ki jam ki jong phi, ki siem ki sem ki jong phi. U Blei Trai Kynrad un kyrkhu lang ïa ngi lang baroh iwei pa iwei. Ngi ïoh ïa ka met ka phad kaba shait kaba nang ka por ki ïa. Khublei shibun, khublei shibun.